Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baru kinihilong ki khubor bam tagasni. Ki Bor District ke East Khas Hills ki lakhang lenti yo MLA ka Maulai Bright Stowell Marbanyang lambat arngut kinong yalam kaliang Persha Voice of the People Party VPP. Ki barang temu banik syong kelan mungor hajan sekretarian. Haga jingkhang ki Bor District kinong yalam ka VPP da ki pulit bat ka magistrate haga Shri Point kat bagi dang ya lenti banik sya ka jaka bala penda ban syong kelan mungor khamtam ya uba Bright Stowell Marbanyang. Ka Deputy Commissioner ke East Khas Hills kalapha ya ka Shithi sya ka VPP bakerpat banumpelong ya ka jingyakhi namar ka jingdon ka jingyalang jong ka NEC bapnya do Menteri Kampo yang keri u Amit Shah. Kalapan kan mauru ia ka jingtray kam juga kinhon Shispa South CRPC bakhang banyalumpat ba yakhi hakijaka bajngai arspa mita na secretariat additional secretariat bat Raj Bhawan. Ka sarkar jilla kalade pynsngap ba ka jingthong bat jingwang kam yaki dekhot ka loka yukta ka syong hau loka yukta bat ba ka sarkar kam dan benta Hynrei tang ka jingpha yaki kerteng sya loka yukta ba Hynrei. Hynrei wat hapdeng gane ka jingpynshai ka VPP kam shym la pynsngap satia bat yang hakan nongrim ba ka jingwang kam kadai namar ba kini ki officer ki deki ba khli yaki kam bam sab hapo GHADC. Ini